Jaka ngam snonong way shu yalade namar baro kampun na kinang song idai kiba ni ya itu itau ha batsa ko way kaba kam so kun so jan chu yanga ya ka snong jarai kade ka snong jong ki kha kiman ki jonga ngadei ukun tariang ka snong jarang kabun kikor tariang nangka ngadei nakajay ko atam kabakatan rai jengi kami nakajay sumer hangne hasong jaray kibun bha kikur sumer jengi nangka susu kidan kiperlok kiparajan kibanya kenduk lajan man kapor man kasnem hai kijing semlang kibapon la kalong hagi jingaseng lengai kilong kipat kin kijang jing ya kenduk lang kane kai kabapelong bangan sngai bangan snau yang de Humutray snong hi nakane snong ka jongpi ngadei na snong nong talang mission lakhaya nga ha ka dong snong klor bat nangta ila kenria sa ka snong mission banang tu ngalahe ngarasan ngadei ukun ubaar na kinyangot si para yaw bau play ula karku yengi lang ba ime ba ipa ba i kibala ban penheran pensani hadu kane kalong rieng nangta ngasngoro ban ai ka burom mat ka jingo yo blay wala ai hanga ya ka met ka bakoy ka bakhia wala ai hanga ya ka jinga anti ka bajrong lai pusan tali kisnem agarta ka janga ngala ban ya anti amda ka jila priyo ka janga andre de mangu uba perla yanga de mangu ruba ai hanga ya ka jingsur ka hado bang ala ban not ban ni perkai ban siem ya kane kalang ban siem ya kane kalenti yai Dalanti ka ba na kibaya tam handai dai mau ba pensur ban ngadang ka cingai ka baskem balada ka cing khang ka jonga ban syakri ya ka ribat ka jai ban rio ban syakri ya ki para rio ban syakri ya ki imlang salang ka pensno bha sisha ya ka mon ka jongo amdan mano bala ban khang lanti ngan poi sa ka khang jang ka jingjok ban ngan salong usyakri ubalarkam uban yarat ya phi ha ka buon kiliang Kerteng jenga kumaplatik ngade jam sapang potam. Bat kene kade kasnong ka banungkong bangan yukjat hadin mangalong kumuk kandidat ban ai sing friend ha ka campaign election. Singaw pa kasnong jaray. Ay yang ay kalat kalenti bangan jam sapang da kabastang swa na kade kasnong ka jongpi. Haupra! Haupra! Abang asdang banya inti syarum seneng balai rong na kawai ka piuying siya kawai pan banyo ya kaban pengitho ya lade namar ngat snoburom bandalai rong hagi gisem jong kiperlok lakalong hapo kasnong ka jonga lakalong hagi snong ki pamarjan bat hakale kasnong jong pirung abo ya kathong bangan sayo ban wanjuk jat hapo kiying gisem ki jong pi snoba yaisha banga namar yang doni pun kisnong ki bang haban ya na kawai ka jaka sa kawai ka jaka handai kat bala an persang banwan yuk jat hapo kasnong ka jongpi hapo ying ki jongpi bangi yo banyak friend banyak li jumot ya ka jian fi jengi nang ne syakman leset draban perkhat ke ka daw ka papulong ya une usamla ba unni syakmat ban sim ya kane kalangkor pilaban perkhat ke politik salong ka bajak dia balai kini kena samla ki badang sngor ki badang loi ki kwa balai penpitngit yala de ki kwa balai penjak klia yala de handai ngong ye PM kumbala juhikai kumbala penhikai yangi dai ba arden bat kumbala penhikai yangi da kanorim jong parti bat halon kita ki baro kumbala penhikai yangi da kata ka jinget ke bangidan da sensar ka khadar kadai ka bau play ula bu baik borenti Dei nama kita kepala pulang ya ka hado baginya iya ka kum kabatngit handai kamlong kabatngit ngami syakmat halor kene kabantang ban pengi syaka perthei badang don kalat kalenti syasisin ladang ngaban napingi ai kalat bakajingha kalwan phai pat syasisin bakajingha kabalongkong kadi banwan phai lengba kesensar kekhadar kebakoy oh ada pendet ya gijing pule di tengah ubre la berku yang ada kecing nang kecing start kababiang amdai baga sarong handai ngasngau sarong
bangala banyo bankot ya kita dikerdan bang habau play ulah kaku hado kata-kata yang ngasau bangam hun bahkan syukur tang holiday shimet kata kamdei kajing kuat kajunga kajing temu kajing im junga habau play ulah ai yang bangan wan sekena kapertai galong balong ru kajing mentoy naga beta jong kiwaipan kadon kawai kapor kabang rung hakawai kaying hakawai kasnong andang rung hapo jong kata kaying idon tang imay ibalat temen bat idon sa kiksiyo jong isaw sangon nang ta idon sa kita kiklong kibakhasan rap arngon habang asdang ban keli ublay ulay ibit ban shimno ya imay jong kita kisan ngot sipara lasdang susu ban keli perteu susu ban ngasdang ban tiep ba arngon na kita kihmen kentay rangba jong kita kisipara kihaban pep school no namar bagi haban pe ya kita ki para ki jengki kapenlong mensim yang abat kapenjau mat yang abangan perkat pleng nga hayi nga imsuk nga imsaing ngadang don ya ime ya ipa ki para jenga haying ki don yang au hemen rang ba ni don ya ki hemen henrei ki nekeng bapli kim don kimi kim don kpa kim don hemen kim don para ngami syakmat bangan long uhen rang ba tang nakabanta ki para lajong henry nakabanta jong pi iwe pe iwe na ki perlok samla na ki perlok na nakabanta kasnong jarang ay bangan long unang pitilenti unang yalam lenti yapi galayai yak lenti jong kajing duk kajing kerdo haying bangathat yala kajong kaying henry ngadapan ya lenti ngakan mau ki por ki pamensua ki papenjau umat ki papenduk jingkermen yang ngam jokoi perkat bangan kot seduk kena garang yang bangan yang akhma jong pi pat benterwai la dem kadai kajing pelak jong ubana jerong ai bangan long kajing kermen nak benta kita ki baduk jing kermen namar kajing im jini kena kapertei kadai ka bau blei nang bu nang tau ulah saing dur ngarong syakane kejeli jong ka saing pertei da kajing angnut ban syakri ang not ban sekri ngamban hang ne bangan kulare pi ya ka beneng ya ka kendau bangan kulare pi ban ai pi ya ka ksiar ya ka rupa ngawan hang ne tang man pen iya pi ya ka jingkut jingmut bakata kalong ngan nam pendiau mensim ya pi ki pai ba ba e ngakut jingmut skam bangan ai pi ya ka benta ka ba pi la ang not katu ki por le se pila trang pila sliang lano bakata ka por kabang ngap pelenti bangin yo ya kajing syakri kabahok kabalar kam kanwan nga kujing mod bangan penyo ya kata bakata kalong namar nga snow scam ni don ya ka voice of the people party ka party kabahangahi ngai kalabyang nadong sedong banyalam nanti yanga yangi bat ya kajai benriu ngam kan tho ngam kan no ya kiwaipan henrei hangahi ka VP kalabyang nginam laban len ngiem hapreng kisi hakabagi snow no mensim ngido jingkermen kumalap ong dairang basnong snow do jingkermen kasan syar na do na state hado ha district council hado ha kisnong kitau ka lang troing ka lang hiar ka banang mi kisngim balay ka chia kumne ni naka voice of the people party ni don ya ka thong naka mataban penimpat ban penhapat ban keladur pat ya kata kepala syong senjor ya kata kepala tingit in pentemai ya kata kepala jaklia ya kata kepala ijli ngin weng no ya ka hoi kalong renti kebae ngin omla banle ya ka menta hi kan simpor ngimdo jingkermen namari nges kem pidon mapi ban kersyan ingi na kadyang na kamon na syadin bat na syakmat galong tangu kena samla ubadang red hakarta ubadang temai ubadai banyai lenti yak lenti ke bajrong kilong kemi kilong kepa kiri orang ba da ke baburam ya pi ki pelok samla gadon man ong tangkan ne gadon kam ya kajing kersyan kajong pi ngadon kam ya kajing tilti kajong pi ngadon kam ya kajing sneng kajing kraw kajong pi sim yang aku muhmen upara lajong sim yang aku mukhun ukti ujong pihi uba pihaban pe man kapor man khlimat
ya kajingar ti jonga nang ne shakman ngamdon kajingar tatin baka shnong jara ingwan hapreng kajing khat kane filami kane ban pen I ya kata kajing krishan ba kajing ai mensim kuplei sibune uplei ngor khu yepi bangin yai ya kalan tiang ne shakman da kajing shlur klem jing shepting hilaban perkat hauto tang ban syakri kalabyang kajing kwa junga ban syakri kalong namar ngangadon ya kathong hakawai ka singi ngal irung hakawai ka ying jong wei urang ba uang yanga wa pikwa bandai mikmat Shapok District Council tepinle ayu Hapok District Council ngaong yu wa kajing kali jong pi kalong ka pasuk pha hanrei ban jubab kalong ka bae ngan lele ayu Shapok District Council ngaong ye I na pedeng ki babon ki wepat kijing angnot kijing thmo janga ka wei ka bahak mat ya mentahi na ka banta ka district council kalong ong ya uwa men ha kaneng nang wan Hapok District Council ngilei mi khmat na ka banta ki kam ki bai de bat kijing jang kinong trai hang tu ni shem bat ngilap la kumno arsnem siteng pat long ban le pat long ban trai kam dai dang hap tang ban weng ya ki jersey tang ban weng ya kajing tingit tang ban pen khoi ya ki fal ki babon namar balai kadau kalong ba kita ki ba phi nyokor ki ba nyokor nginya borom menrai salandet lagi khmat jengin ki kam ki ba sherkhe ki jia Hapok District Council badai na kata kadau kumbala ong irang basnong phi ya kendo jeng kum kasnong jarang bat kisnong ki ba marjan ni em ha pedeng ki singi ha ka ba na kadau ka jingshong senjor jong ki aing Hapok District Council kala pen kolmar jing mud kala kta wad ya ka sensyar snong ka sensyar thau kini ki singi tang na kadau bagita ki bangi ngila pha namar bangi nyokor nyoburo meki pai ki bagin Lesha District Council hendai namar bagi klem perwai ban le ya ka bahatam na ka banta jonga bat jong phi ngi ya kendo jinge kasnong jaraing kadai kasnong ka ba ki brio hne ki dai ki brio ki batrai stam bha kasnong jaraing kadai ka brio ka ba ki brio hne ki dai ki bayak sai bha bal ka jong ka jingem ngasngo tho bha ya ka jing syam lanat ka jong phi ya kendo ya ki jinge ki ba har rukom hanrei philang bat ki brio ki ba ya yak sai bat hateng namaro phidon ba kum kata kar kom jingem jong phi ki don ki brio ki ba wan sim kabu ya ka jing loi ka jong phi ngasngo khia ban perkhat namar kayau hajarain kabaju saja dagi pau snem nado bagi dangret hado manta hanrei phil haban do no yaka nakadau ka jing shong senjor jongki aing ha District Council nangta susu ni pha ya kita ki prio bagin Lesha District Council nagamta bagin perkhat banyada ya ka khendau ka siap singausi banong namar ba kham don kam ka pla la jong kam lele walada ka khendau ka siap jong ki snong ki thau kin saklon ru kam pher na ka banta jong ki haki ka byang be kam lele kenjai ada nginyau nado ka snem ka banongkong hado banda kut ka san snem hado baginda peng ya kata ka jinglong MDC ka jongki nyau tip don ne amar kenta bagi syang dorbar District Council nyau I kot khobor tang san minit syang JHDC ka dorbar lawai tang 10 minit lakut hatongi pai ki bagi nyasai tang 10 minit hato kata gijing jongi ki bala ban yakren tang hapreng san minit 10 minit lok baik kan mau pha manga ban phi ngi nyokor henrei ma kipat nalendet kile kikam ki bahar rokom ngan mi syakman ban syakri ya phi namar ka thong kolong nongkong ban khoi ya ka District Council ka bahar ban yarap nagamta ban penbha ya ki aing ki kanun ki baladon nado ban shwa lada don kam onsnat mai pan knang ba ka jinglong try ka jingyo kenti jingi ya ka khendau ka siapkan scam
Habang ia keren sepakat kendau ka siap yongi perkat tang kinong way tang kinong ar tang kitkar tang kita ki cement factory kiban ban kini ia kendau ka siap henre hakini kisngi kabas ngausi ba kapan sau kia kalong imat wat narempela jangro kidon kiba apthap ban klon ya ka hok kanti jingi halo aga kendau ka siap ka jing hiar jong ka yo ka kon hakini kisni ka daw kalong namar ba ki yau ki hat kila hiar idon ya ka thong na kamta ban ban pha na ban kentiu namar ka yo ka kot ka jong phi ki pai ba ki ba yem da ka rep ka riang ka shong ya la da phi yo ya ka yo ka hat ban pen ya yo ya ki mar ki mata ki jong phi ngi don ya ka yo do ki ngi don ya ka yo muktapur ngi don ya ka yo amrem ngi don ya ka yo musyang re balai pan ikerdo mi na yeng pira usah sao pira ukubi ne pira kiwai kwai kimar ta ko musensar sa terpat bat kum ta terteru kwai tempel pilai sayo piwan pai sila yeng da kajino mensem ba hiardor kimar kimata manoman perkhan da benta jong kine garai ka jong pi ki pai ba yano pinjit nang ne syakman ngi ka parti ngi don ya ka thong om na ka benta arphos nem om nak bentar posan snem hanoi nak bentar san pos nem nyo posan snem balong ka jing shngang ya ki ying ki sem ya ki shnang ki thao ya ka ri bat ka jai ben riu jangi ka jai ben riu khasi ka dagi jai ben riu ka bangi khengkor hado kata ya ka riti ka dustur bat habangi kren sepang ka riti ka dustur kam theo tang sepang ka niam gor kom em kariti kerstu kadai kajing ikai jong kimen barim kumno bangin nang pan penne ya kata kajing dong tip riu tip le ka tip kur ka tip kha ka tip ya ka hok ka sot ya kajing shisha ya ka nong rim kata kadai ka culture jong hiu khasi hanre kini kisngi ngausi pan ong baladang hiar nang hiar kajing tip ya ka kor ka burom kajing tip ya ka long briu ka man briu ngan mi syakmat ka thong kalong bangan yalam nanti ya ki khon samla ya ki perlok samla bakin yai ya kalanti kepada map yang ngam kedeu ya kalanti yai ke jong pingam ong piai bakla lamar ka tips scam badon kidau ki perlong pi hado wado pingop hakadi kabam hado ba pingop ki pati kam auria ki kam jersey jang kajing im don kadau ka thong jong angin wat ya kadau tunrai balai ki khon samla jing ki haban ngop ka ki jing saya lam bakla ki ngesngi bangin le banilam nanti pan hakal nanti kepada namar ka jing shngaing jong kamentabat kalasai ka shong ha ka jing klaing jong ka long brio kaman brio jong ki khon samlai ki jangi na seo khiar ban perkhat na kamta ki hep ki baik ki jangi nga tengam kemen walada ipersa jenga i olong banangkong ki olong baar ha risol manusnem ha ka jing pule ki jongki namar ka jing perkhat ka jenga kalong hadin bakila de pule dan lentina em nak benta ka jangki ladak mangi ha ka pateng jing kanne ngiya kendu jinge karno tam nak benta kita ki bansawan lam danga ban mapi kilong kemi kilong pa ngi kelathia ngi keladem aswa bangangan penkut ya kena ka jingkren ka janga daga mensim ka pasngau khia ya ki eke baro om mga kwa ban perlung mensim ya pi hendai nga keren ya ka jing shisha ailat se baga jing tiplem kantit jing khangpat haki donut ki janga bar ki jang pi daka babrom nak banta ki riu rang ba ki bala kham he ki bala kham san pen ise ya kanti yai ka babha nak banta jengi ki long dien ki jang pi opra kamper pilda yai kalenti ka bakumno ngam kwa ban bishar ya kata henry lang ba jong ka janmit khabrib biang ila jong ki khmat ki jong phi perkhat nang ne shakmat ka kalenti ka ba pin i yangi kilong dien ki jong phi yo ba karai kirai bat ki sinjam ki papila dep shim kini ki por ki balalai yo kilong pan ka jing sosat yangi ka pateng ka bamenta bada ka benta jong ka pateng ka bamenta pan ai bangin snai ya ka history ka batmai bagi ni ki long den ki ban sabut na den jangi kinam yo keno kentisyo yangi henrei yinrai ka ban long ka rai ka ban long ka jing sngai ka jing ban toy bat ka long ka jing taimon dalade
yala de hi bakin kan mau jai bangila don hi ya ki long ya ki nong yalam ya ki nong yalam snong jai bangila don hi ya ki nong yalam hagi ki sam jengi ki mama ki pa ki mena ki mesan jengi ki pas ngotho kalawe jengi kasngai ai ba uta ulong umot uba koror ya ba kilong din kinte nakabanta ka jong phim nga tips scam baka lak kaklur kaladon hagi babon kisnang hapo kawar jain tia jengi kata kalak kaklur kalong kum uso ajeu uban penja ya katu kajing kedang jong pi hado rendang kabah kajing sya pi de ban pribe Henry kata kalak kaklur kalong kum uso ajeu ubakin pentian na kasentul jong pi kenang bakatu kajing kan roi pri ka jong pi namar phila kedang sebab pelat ya kalong kaman hakasin syar kadar kan penja ya nak kajingkan mau jong pi Henry long ki basyalak long ki baslak kumbangi jupan hikaya pi wan lepan Henry daki wan ai hi shim kawot te haupra daki kentin do play ungkar kulang yanga badia pi iwe compare pi don jingdang start ro pim don kam lele Henry ha we ubriu ubolong ujing thau bakodor uboleng ula ai hu ya kata kajing start ka bakan jaman sim kata kajing sempang ka bakan jaman sim bangi nang ban yet kano kalenti ka badai bat kano ka babakla kajing duai ka jenga kalong baul ai hapi ya kajing slur barang ne syakmat pinkan terbai ya kata ka batingit pinkan terbai ya kata ka bapi bakam long ka badai bat pin shim ya kati yai ka batmai ka sinjam ka batmai ngami syakmat ban kershan ya kanang rim jong ka parti VPP namar hanga i bakalong ka babiang na khot ngawer ya phiru ale yase ngine join lang ngine lang dakana kalanti ka batmai kublai sibone ya ka jing sha score ka jong pi kan mau kan mau ingi ha ka jing dawai ka jong pi ngilong ki priu ki patlot ngila ban kelon ngila ban bakla lenti Henry ka jing dawai ka jong pi kalong ka bor ban karshan ngi bangin yai syakmat kamtam bangin scam ha kanong rim bangin am sya pentame bangin am sya ngop bat kumang long man ne nganget scam sisin kasi ngan salong sisya ka jing sarang nakabenta ublay ubang syakri nakabenta jong pi ka imlang ka salang bat pinam babe bat pipila jit yangi kum ka parti ban nilampat ya ka jing sensyar nang ne syakmat kublay sibun kublay sya jarno hau pra